ai khublei fi baro lang ba snap ik tin ka song blei hagri ka sngi ai khublei fi ka kerteng bi jo cheese stress kalong ko por ko comment si sin pa ani ka sngi ka yo one shopi beng beng ka program but nga sukwa banong khublei shibun fi ka snap ka tin ka song blei hagri ka por hagri ka sngi ko ban pudi ya ka kular jung ka tin ka song blei nam ta jongi dakaba ini puli ban nga na ka kitab Deuteronomy kalong ba life way ka khot ka pra ka ongkum ni utrai daladehi un leit hashwa jome un long ryngkat bat me kata gari ka kular jong blei utrai ukwa ban leit hashwa jong fi ni gesngi pat utrai ukwa ban non ryngkat bat fi ni gesngi pitip ne lada ngim dwai lada ngim dwai la ni ngile sting ka jing dwai lada ngim don por ban wat ya ka khamat ka jong blei kawamun ngi leit mangi hashwa U Blei uran Hadien jongi punsin ngi la bun kam pelat hadu bangim don porsu ban dwai ngi la sting ya ka ban wat ya ka khamat jong Blei dine ka daw ngi la leit mangi haswa U Blei uran Hadien jongi pat ki ki sedang ban kendrum kendram teng teng nia mat ya ka jingja ki bom su ternat ya ka jingin jongi bat lada nga ban mapipan ngi sedang ya ka sngi de ka jing dwai ngi rum su ka jing dwai wat up deng juga jingpun kamro ni pynlait ba ka por ban dwai ban song ki jat trai ban puli ka tin ka jong blei ban wat ka khamat jong blei ban ai ba ka por ban utrai anoi fila deng ile kumta utrai uyo pendap ini ka kular jong boang utrai unya haswa jong pi bat ulong ryngkat bat pi ngi kwa bo blei unya haswa jongi ngi kwa bo blei ulong ryngkat ban ngini kesngi ai ka por ka kyrpang ka jong pi ban song ki jat ku trai ka jing dwai ban ai tilot ki kam ka jam jong pi baro au trai ka daw ni sngi pentelun ki kam ka jong pi au trai ka jing dwai ka jong pi ka kitab proverb ka pentelun ki kam ka jong pi au trai te un Christian pada bo trai uyo ban ya shwa jong pi anoi pi un pli ki jing khang ki batmai ki jing khang jo ka jing ka khu ka jing jong pi Abu trai yo ban ya shwa jong pi unyale ya ka thama ka jong pi bat un penmadan ya ki khro kharam bat un weng ya ka jing sneu ko bon pasha ipi Abu trai yo ban ya shwa jong pi ka daw don kamban sedang ya ka sngi de ka jing dwai don kambat ban penyo ya ka por ban song hi ki jat jong trai ha ka jing dwai wala da ngi du bun kam ka no ka noro long ku belong Daniel udwai hadu laisin shisngi beli bu Daniel udwai hadu laisin shisngi namar ba Daniel ukwa O Blei unia haswa jung padu Daniel ukwa baka jing dorang kat ka jung Blei kan yai don baik padu Daniel dine ka daw ngi ka jing em jung Daniel ka jing em ka ba O Blei uya haswa jung padu Blei dorang kat padu wala da tap yu Daniel krem ji kising ru kising kim simla la pen saw yu Daniel namar ka jing dorang kat ka jung Blei ka don padu Daniel pada ba Blei uya haswa jung Daniel Blei upli ki jing khang ji kambah haba makin tiu yu Daniel U Blei penan buram ya ka jing im jung Daniel kalong kum taro mangama pi ada Blei yo ban ya aswa ada ngi ko ba ka jing kat ka jung Blei kan long ban ngi sngi yo e ka por ngai ban dwai pada mo ong ba ngabun kam ngam don por ban dwai usoi tan ukwa baik ba ngi ngin klat e ka jing dwai ngi ngin le sti ka jing dwai khnang ba ngin don sabar jo ka jing kat ka jung Blei khnang ba ngin ya lait na ka mon ka jung Blei dine ka daw kan rom kan ram lut ki baro la dang ila sting ka jing dwai namar ba Blei yo ban ya aswa ka jing kat ka jung Blei kam don ba ngi lada him don por ba Blei ka daw ai ben ka sni ka ba ai be ka por ka jung pi pen yo ba ban song ki chat jung trai ban dwai pen yo be ka por ba wa de ka khamat jung Blei la ni pen yo e ka por ba puli ka ting ka jung Blei ban snap e ka tin ka jung Blei but hak di ka sngi ru pen blin yele de ban nang ban ai ngo yo Blei but pen kot ye ka sngi ka jong pi ro na ka jing ai ngo yo Blei compare shibun ka jing shem ki ba let's say ki ba pen sngo si ki pen no men sim pi tang ba jet ba ban ai ngo yo Blei kumala tho ha ka shiti bening kong tesul ni ka long ba san khat pa khat pra ha ki baro to pin nang ban ai ngo yo Blei kan namar ka ni ka dei ka mon ka jong Blei pen kot ye ka sngi ka jong pi de ka jing ai ngo wan ju pen kot ye ka sngi ka jong pi de ka jing khnyum de ka jing bitar de ka jing dombreu ada pila bitar la kanu ka jing le ka bom dai jet ban pan mam ha khamat jong Blei jet ban ye sok ba Blei ban ki para yo baro
bat pen kot roi ka sngi ka jong phi da ka ba ai ngu U Blei ki a baro manoi phi pen blen ni lade ban dwai bat ban ai ngu U Blei bat ban ro U Blei phin yu ba ka jing ryngkat ka jong Blei ka yai don bat phi ha ki sngi ki shak man ro namar U Blei ju song ka don ka ba khnyum U Blei song ka don not ka ba ai ngu ka jing ai ngu ka pen long ba ka jing ryngkat ka jong Blei ka long ryngkat bat phi bat kum ju ro haba phi rung chi ka jing dwai haba phi IT lade how TRAI malaga sngi ka jing dwai ka jong phi haba phi IT ka kam ka jam jong phi haba phi pen yo be ka por ban dwai nganoi phi U Blei yo ban sharai phi U Blei yo ban yalam phi U Blei ya shwa jong phi bat phi ni haba U Blei ya shwa ke bon prasha phi ki tang kho shwa ba U Blei uba yenga khamat jong phi ado TRAI don ka lian ka jong yu ki ban ya le yangi bat unong sul unga ban ya le yangi TRAI ga shwa jong un pli ke jing khang ki thmai ke jing khang jo ki kambah ke jing khang jing kar khu U Blei un pen madani ki khuro kharam kumba U Blei habo ya shwa jo ki kun Israel wat na ka duriaw ko basauro ukat e ka duriaw basawan penlong lenti ule e ki kambah na ka daw sedang be ka sngi ka jong phi ka jing dwai bat pen kot e ka sngi ka jong phi ka jing ai ngo yo TRAI pen blen ni la de pen yo be ka por ban dwai man laga sngi ane ha ka sngi bat pen yo be ka por ban ai ngo be U Blei ha ka sngi phi ni ba ka jing ryngkat ka jong Blei ka long bat phi ni ai don ha ka jing ryngkat ka jong Blei bat Blei un yo ban ya ha shwa jong phi ban ya rap phi ban kershan ni phi to blen kur khui phi lam ka ktin ka jong Blei ngit scam ka di ka sngi ka Blei un ryngkat bat ni Blei yo ban ya shwa jong ni ha ka ba nga phi ni ai ka por ban dwai bat ban ai ngo U Blei an dwai phi ka pang ka shitom Blei ban khia I phi ni ka sngi dwai ro ka ying ka sem jong phi blen kur khui phi ni ka sngi wanam shep ting wanam red man sem phi shu bu bai yela de TRAI un pen bai thon ye ka ying ka jong phi bu bai yela de nang pen red shu nang IT shu nang pen dem shu yel de ka mon ka jong Blei bat kiar na ka besneu ka pen pep ye ka jing kar khu ka jong Blei le bai ye ka mon ka jong Blei mar ka mon ka jong Blei kan prolong I phi pinang san ha ka ba kan sem bat TRAI nang yo ban pen dep ka jing thmo jong ka jing em ka jong phi na ka ban ta gi khot ju ka ying ka sem jong phi ha phila dwai ap ye ka por ka jong Blei ba ha ka por ka jong Blei kin ka labumun bat phi ai ching ye yai pin ye ching ye pen ye da ka nuksa ka ba haki da ka ba ai ba ha ka ching em jong phi oni ye ka jing ru Blei oni ye ka jing long shisha ka jong phi na ne khamat oni ye ka jing sngowret ka jing em jong phi anoi phi ha ba phi long ka nuksa ka ba yeng ka ta hi ka long ka khubor ka ba khrau ka ban ki wei ru kin sabot ye phi ha ba ki ye ka jing ka la shisha jong phi yang in bu bai yela de bat yang in jet ban long ka jing kar khu ha yeng habar ha ka jaga TRAI ha ka no ko Jaka ingin le ka jing le ban sngewbha U Blei e ka por ngan dwai phi ngawana khamat chume ko pa ban dwai na ka mentaya baro ka basngap e ka ktien ka chume ko TRAI ji so Blei ha ka sngi U Blei nga dwai men kar khui ke ni ka sngi ko TRAI ji so Blei ai ba kan ka sngi de ka sngi ka ba me yo ban ya ha shwa chongki ban pen madan ni ki khuro khoram ka jing em chongki ban pen bai e ka lenti ya ka chongki ko TRAI U Blei ban TRAI de ka jingiaseng ka jing ka jing jinjar ka jing mat jongki ko TRAI ba men thau thumai me yarap eki ba kin yang scam ka jing bat men pliru ka jing khang ki ba thumai ka jing khang jongki jing kar khu ka jing khang jongki kambah U Blei ha ka ba men ra men continue ki ni ka sngi U Blei men tei ka jing em jongki men thau thumai ki men pun sle ki men pun bor ki men pun rojing ngai ki ni ka sngi ko TRAI ai ba ka presence ka jome kan long bat ki ni ka sngi ka jing do ryngkat ka jome kan long bat ki ni ka sngi ko TRAI U Blei men ya le ka thma ka jongki TRAI ji so Blei men pen poi ki ko TRAI shaka thong ka jome shaka jing thmu ka ba janai ka jome ko TRAI ji so Blei TRAI men thau thumai ka jing jing prakhat thau thumai ka jing long ye ka jing blin ye ka lentia ka jongki ko TRAI pen phai ki shika mon ka ba janai ka jome ko TRAI men kar khuru ka kam ka jam jongki ka jing TRAI jing kta ka kamai ka ji ka jongki ni ka sngi ke ba ki TRAI to men pen sei so to men ai ki ka jing start ba kin yo nong ha ka jing TRAI ba ka ba ki TRAI kan long ka jing TRAI ka ba job ka ni ka sngi ka TRAI men kar khu ka kamai ka jongki ba kan roi ka kam ka jongki U Blei men ai ki ru ka jing khia kran ka met pen khia ka jing pang ka met ka to ka jing pang ka ba sno ka met ka jongki da ka krtengu Jesus Christ long ba wenglut ka jing pang jing kro ka met jongki e kren ka jing khia da ka krtengu Jesus kan tu ka jing khia ka snam ka jing khia ki shing ka jing khia
hagi tit ke jauh ke jingkia hagi dok jam ke jongki barok ke jingkia ka rendang ha ke shadem hau hat au klong snam juki ke jingkia hau toru jongki ke jingkia hagi kelai ke jingkia aga plakon ke jingkia hagi bynta ke balik sabar ke jingkia ki shing hagi khosi ke jongki hagi kti ke kjat ke jongki ke jingkia au rendang ke jingkia ki khamat ki skor ke jingkia ke jabing ke jingkia hagi de khotmet baro ke sengkai ke jongki ke tuan ke jingkia ke sni do ablai shirin yeng pen benai ke jingpen kia ke bekin joblai kana tap no iki ke tuan ji soblai tap iki de snam jume tap iki de jingkia kran ke tuan ji soblai pen ki im pen thmai lot iki de khotmet ke jongki ke tuan ke kren ke jing im ukres kan tu no ke met ke jing ken long im ken long kia ken kop iki bor ken mat iki kambah ken mat iki jing polite ke tuan ji soblai kanuga addiction ke bate ke khumi ke daga kertengu jisu long bla btat no dikita ki kenjuri baman long bla pen why no e bor jing dom ne ji im juki pen sle ki pen mai ki thau thmai ke ji im juki ne ke singi ko try na dwai ru ki khot juka ying ke sem juki ki bapang ke shitom kta ma me ke try ke kti play ke so me ke try ke kti ke bla mong ke so me kta e ki bapang ke shitom ki badon hospital ki ba ying sem juki kta e ki khot ki ba don ha ying sem try ji sob lai bapang ke shitom kta e ki khon kta e ki praskrim kta e ki mi pa kta e ki men ki para kta lot e ki khot juka ying ke so ki bakin mat e ki jing pen khia kin mat e ki jing pen thmai kin mat e ki jing thau thmai khamtam kin mat e ki jing pen im ke so me ke try pelat iki ne ke besneu pelat no iki ne ke jingpang pelat iki ne ke jing crow pelat iki ne ke jing duk ke jing kerduk pelat iki ne ke no ke bor bo man ke persang ban pen shitom iki ke tran ji sob lai ke jing long ke ba tran ji sob lai ke besneu long ba weng no chi sendan ne ki ke tran ji sob lai pen thmai ke jing mat chi perkat ki ba don happening ke jing long try ke ba don ke ba long depress ke jing mat ke ba khia jing mat ching perkat ki ba shakti ke jing mat ching perkat long ba weng no ik ba kum kita ke jing mat ba thala ne ke jing mat ching perkat try weng no ke jing shakting ye ke jing rit men sim ko try ne ke jing mat ching perkat ke jung ki ke try nga be idu men sim ke jing shakting ne ke jing im jung ki ke kerteng ko jisu nga be idu ke men sim jing pang jing crow ne ke kerteng ko jisu nga be idu ke jing men sim boman ke bora jing dom nga be ke men sim sukor nga be ke bor boman ne ke ying ke sem ne ke jing im jung ki ke try jisu lai straight iki baro de ke snam u jisu try ai ba ke snam jume ka tap iki ko try jisu lai try sili ki de ke snam jume ko try ba ke jing ryngkat ka jume kan don bat ki ne ke sngi men ya hashwa jo ki men yale ka thma ka jo ki men pen bai ka ying ka jo ki pen bai ka jing dai ka jo ki pen bai ki kurem pen bai ki khon pen bai ki kho ki kseu pen bai ki persa kurem pen bai ki kimi pa pen bai abai try ka jing long jo ki men ki para jisu lai try pen bai ru ka kam ka cham ka jo ki ker khuru ki ban pning ka jing puli ai jing start ki ba kin roi ka jing nang start kin tiru ablai ya ka yo ka kot ka mai ka ji ka jo ki ka try ablai men ye shem ki jing kam jo ki ka jing dai pisa ka tangka ka bam ka di kanugo ka jing thmo jo ki ban thiet men ker khu ko try don ki ba mot ban di no ka jaka putaro men ker khu ba kin la ban di ka dor ka ba dai biang banwan ki nong thiet abi try don ki ba thmo ban thiet ablai try ye ka jaka putaro kom ju men ya lam ki ba kin yo ka jaka ka ba dai biang ka try ji sob lai ablai men le ki kamba don ki ba thmu ban snaying sna sem ker khu ki ke chi agnot ki jong ki ba try ji so be ki bom don ying ru bom don jaka ru men ker khu ki kin don la ka jong ka jaka ka ying try ki ba kerdu ki bom don e pendap ye ki ke jing don kam ki jong ki ko try don ki ban pning ka jing ka jaka try ki jong ki ya rap ablai I jing start happening jong ba kum kata ai ki ka jing ba kin la ban yaisha but try men le ki kamba don ki ba sha penja buram try ji so ablai pen don buram ki ko try ka jaka ko try don ki bala don ki ba pen wet ki ba pen pep ka kam juki pen snew ka kam juki ki ba le don bor le boman ha ka jing im juki aloi men wengi kita men pen bet ki do not juki ki ba le snew ki ko try ji so ablai pelat ye wi pwe de ko snew ko try ji so ablai try men ker khui ki ski men le ki kamba ko try ji so ablai men pen ban bhai ki ko try men te ga ying ka jong ki pen khia ka jing dai shi kurem pen khia ka jing im juki kon pen khia I kurem pen khia ka kurem pen khia ki kmi ki pa try pen khia ik persa kurem pen khia lut ablai ki khat juga ying bakin khia kran met men sim jing mat chi per khat ko try ji so ablai pendap I wi pwe de men sim ko ni ka singi ko try men ai ba try ji so ablai men yo ben te ka jing im juki men yo pen man bhai ki ko try ker khu ki ba don pedeng ka ram ka sha bakin yo ben siu no ik ram ka sha ablai try ki bom pat yo kam men ai ki de ka kam ka ba biang ko try ker khu ki ba shong marwe kin don no la ka jong ka long ying na dwai na ka benda ka la kwa ban yo khon yo khti ka try ablai men le ki kamba ha bakin yo no
yaki khon gi khti ko trai de ka bor ke chome ko trai pin khia ega jing shitom ka met ablai pin khia ega jing dei ha yeng ha jing dei shikurem jing dei shipara ko trai ji soblai na pin bana to ka jing sok ka jung blai kan wan bat phin ka sing to ka jing kar khu jung Jesus Christ kan wan phin ka sing to ka jing pendap ka jung Jesus kan wan ka jing jong phi to ka jing alam jong trai kan wan ka jing jong phin ka sing to ka jiada ka jong trai kan long to ka jing sumar ba kan joblai to ka jing pen khia ba kan joblai kan tu ka jing jong phin ka sing na IT no eki kiti blai ka chome na aingo na sngo ka jing dwai aga kertengu Jesus Christ ba nazang dwai amen amen to blin gru khui phin ka sing ai bên cái sngi cái ba try unyo ban ya Yeshua trong phi try qua ban ya Yeshua trong phi ban unyo ban ya Yeshua trong phi để hợp phi ai por ban dwai để hợp phi IT là đi học try để hợp phi IT cái cam cái jam trong phi học try để hợp phi ban rich sha khamat trong blei unyo ban ya Yeshua trong phi ban cái jing ryngkat cái trong blei lu kalong ryngkat ban phi haba phi nang ban ai ngok ban U Blei ni sngi baro yang in jet ban ai ngol U Blei kanang baka ching ryngkat ka jong U Blei kan long bat ngi ni ka sngi blin kru khui phi ta ka prom ka jong U Blei amen amen